Halo, Pak Ba, asa jisin nga ai ku play pi ha gane ga sngi. Ga ngit pi kot pi khya pi biang. Te ga ba sngau si kalong ba menta. Ngi ki Pak Ba ki kun ga bri unyau trap ngi dap da ga jing diao mensim. Da ga jing kuslai. Namar ba ngi yo i. Ya kata ga jing sha le ben ga jing sha knyot ben jong ki para ki jongi kinong jantia kamtam ya gitu ki besong ki basa hapo ka ilaka nongkli na kata kadau ngami hagane ka por ban kren ya gane ka phang ka namarba nga yoi hagato ka por ka bangay yoi ya gato ka khubor bangay yoi ba gata gaching sha ban beng gaching sha knyot beng bat kamut kata ka hok long breu man breu kam don shu kat nong adap daga jing diao mensem hadu banga da jo ki omat hagata ga jing sha torsor jong gata ga jing im jongi ki pat ba tenga kwa ban ong ba balei te ka jia hadu kat ne ka sarkar ayu te ka bakum kane hato kumno ka jing bit jong kita ginong ya lam gi badon kita ka bor sarkar bagi yo i ba ki pat ba kim pediang ya gane ke Sri Cement Limited bakan wan hapo gane ke ri ge jongi ba leide kidang ile don bor ban pen urlong ban pen trade ke bor jingli jonga ke long ba atau utau preston utau kontrat utau senyau bha atau kidei bane thu katno ki layo pisa na gata ga Sri Cement ba katno ba ki yo ba ki la wat igda ki lat ilanti ba ki da le don bor ki nyau su ya utau pat ba un men sau ba un ya ka klumari so ya dat ya umsnam ya yap Hadu kat no kata ka jingyo jongki na kata ka Sri-Cement kide bani thu ne lada kimyo tengah ong ba hadu kat no te kata ka jingpi jongki dengi ubarit bariaru ngi tip ba ga ngi tip te ba gane gede ga jingbi ngi dengi ong ki ba gede ga jingbi ki kum do te ba ki bit hadu kat ne kim nang su ban perkat ba ne ba ki yo kat no gin layo na gataga company dagi ya thu sisa bagi ong bangi layo kata te le sukum no mo kata te mo ngi ki pat ba ngin saya perkat pat kumbai pat Henry lada kim don ge jingyo kat no da ga jingpe chong ki adu kata te pat ba nga tengah kwa ban ong ya pi ngau bha ban ya perkat bha ya gane ke sarkar ayu ke bakum kene ke basule don bor ya ki pat ba itu ki pulis bapli kisha ban pendon kam kita ki bor ki bahalor kim snyo thu ki bapli Henry kene pat ke sarkar ke jing isir kai kene ke jing le jong ke sarkar kemut kene u preston usnyau bha bat u konrad kine kila long thik kum gato kinthei dimet tang bayo pisa kemut lada jot kemet ro mlelei lada kata ka akor ka burom ka jaru mlele kilong thik kum ta tang bayo puisam mlele
Da jak burom rum lele. Da syabut nam rum lele. Da jot kemet kepat rum lele. Tigineru gulong gumta. Da jot kata ke mariang. Da kata ke snew kata ke air ke bangiring mensim. Da kata ke jat benriu jongi. Kayo long kumbayo jingpang na. Long kumbayo jingpang. Anda kala snew ka oksigen kamut long kumbayo HIV ka kentai dimet. Jagamot ki long kumta. Bagi long kum ka kentai dimet tang bayo pisa. Labiang. Mat ya jot situ, mat ya dep situ, mat ya pang situ, mat ya yap situ. Te pai ba ngakua ban ong ya piba. Day pidai ban ya perkat ban ya teli. Bangin ya lek persak no ya kena ke sarkar ke bakum kena ngimla ban priang ha kena ke ri jongi. Ngimla ban priang ba ke sarkar ka ba perkat betang ban penhe kumno ya ka pelapisala. Ka ba khbi betang ya kata ke spa dah. Kam perkat ya kata ke songsuk songsan. Kam perkat ya kata ke lewai ke balasai ke balasingi. Kim yo i ya ke banja. Tepai ba mi sakmat bat yatli bangin yang yatli ke wei ide ban yale persa ye kum gane ke sarkar ngim dei ban ailat bakan le jubar makan ya gano ke baka thmu maka dei ban le ngim ailat kumta ngi pai ba ngi dei ban yang ban ye persa kum gine ki jersi kim dei ban jia pa gane ke jela ke jangi to pai ba tang kumta khuble sibun ngagek pila suang tu ngin si kendo pat agawai ke por. Kublai sipun kublai si jarmu. Imslam gabriel nyotrap.